Lai tylli ki unit jong ka KSU kynthup ïa ka Mawrap Unit, Tnai Unit bad Sanshnong Area Unit, ha ryngkat ka Driver and Owner Association Tnai, ki la leit ïakynduh ïa u Executive Engineer PWD Roads Mawkyrwat ban ïakren halor ka jingsahteng ban pyntrei ïa ka surok Nonglang sha Phutjaud. Ha kane ka jingleit ban ïakynduh ïa u engineer, ki seng ki la kyrpad ïa u ban shim khia noh kloi ban phah siang rong kaba long katkum ba la kdew ha ka skim PMGSY. Na ka liang u Executive Engineer u la ïathuh ba la dep kren bun sien ïa u contractor ba un trei wut wut ïa kane ka surok bad mynta ruh u la kular ban phah trei noh. U Secretary ka Association, u Bah Trustful Man Shylla, u la ong ba kumno ki kali kin lah ban siew khajna haba ki ïoh kamai tang shi sngi ar sngi, bad hadien kata ki la hap leit ai noh sha karkhana ban phah shna kali tang na ka daw jong ka jingsniew palat ka surok. Ngi ki lai tylli ki unit, ngi la leit ïakynduh ïa u Executive Engineer jong ka PWD Road, Mawkyrwat South West Khasi Hills, halor katei ka surok kaba dei na Nonglang kaba ïaid haduh Tnai. Te namar ka jingsniew jong kane ka surok, te ngi kyrpad ïa u contractor kane ba un trei pyndep noh mynta ïa kane ka surok namar ka la sniew palat. Te na ka liang jong ngi, ngi kyrpad ïa u ba lada um lah ban trei ïa kane ka kam, ka bha ïa u ba un surrender noh lane ban aiti noh ha kiwei pat ki contractor, namar shibun ki contractor jong ka dong ka thaiñ ki jong ngi, kiba kwah kam, kiba khlem kam. Te ngi kyrpad ïa u ba mynta ka aïom tlang ba un trei pyndep noh ïa kane ka surok. Te na ka liang jong ngi ki local taxi, te ngi kwah ban pynpaw hangne ba ngi sngewshitom shikatdei eh namar ka jinglong jong kane ka surok, kumba ngi ïohi ba ka sniew shibun palat. Te na ka liang jong ngi ngi kyrpad ïa u contractor ba un sngewbha la kumno kumno ba un pynkloi ïa ka kam. Namar na ka liang jong ngi ki local taxi ngi sngewshitom haduh katta katta ban ïa kamai ha kum kane ka surok. Te ngi kamai mynta ka sngi, lashai ngi hap ban leit ban phah shna ha ki karkhana namar ka jingsniew jong palat kane ka surok ka pynjot ruh ïa ki kali. Ha kajuh ka por, te kum ki paidbah ruh jong ka dong ka thaiñ, te namar ba ka surok ka la sniew, te ka bai kali ruh ngi hap ban pynkiew. Te haba ka pynkiew ka bai kali, ka jingjynjar, ka jingshem jingeh ka long ym ïa ngi, hynrei khamtam ïa ki paidbah, namar ki hap ban siew ha ka dor kaba kham heh ïa ka bai kali. Te namar kata nga kyrpad ïa u contractor ba la kumno kumno un pynkham stet ïa ka kam, khnang ba kan wanrah ka jingsuk ha ki dong ki thaiñ ki jong ngi.